musling tahun lorba kabakan top yang riu teli kisnong nga nagaliang jong nga ba niki khatang mau badi bacaman kom musling tahun lorba ngayang ngne ban dap ga jing sungu kemen hap kertang jong riu teli kisnong bagi pai ba nong song snong ki kun samla kilong keme haga ba kum gari ba ka partai hi borok kowe karakhe gani ka arpun riu teli bnai jun kum gasni ka bakar pang haga ba ka partai borok kowe ka balatip baki ong ka international drugs abuse kadi gasni ka ba kum ka partai borok kowe ginong yalam jong kari ka partai hapo ka jingalam jong ka general assembly jong ka UNO kila set up ya gani gasni ka bakar pang haga ban la banile persya khamtam uni jindi basni te khun samla bi khamtam pi ki khun samla ngi ba drugs udai way na ki jingdi ki basni ngi ba ka perthai kala bam kruin lengba kini ki jingblin ki basni ngi ba kat nang mi kisni kana mi ki por ki khun samla jungi ki babun ki khun samla kila sange ki jimpule kila drop no ki jimpule ki jongki namar ba hakum kini ki jingblin ki basni tengah kentu ya ki khun samla ki long kemi ki long pa banya trai rengkan kum kalong ying ban rat deng khong yu ni jingdi basni te kum ta nagaliang jungi kum sing taun lorba kum ki rangba ki nong yalam ngi kentu ki khun samla jungi ngi kentu ya ki khun samla kan thai jungi banadu menta phidei ban namar ka jing sedang kadai nai baret ba kapur suki banwan ca ka jinglien ka bandi ki drugs ngi ba ki khun samla ki badang red ki mi cha khaman bandi biri bandi secret bat kum ta ter hadi nang ta ki ngop hagi drugs namar ba kini ki bril ki babon menta ki perngop ki khun sama jungi ki hap ki badet ki jungi hagi jinglien ki jingdi drugs sisin bengla kerning ki jingdi drugs kalong kamrau how drugs te kum ta kawan ka jing haga ba ki wan kata ka jing bom yo kam yo jam namar balai ki jing melin jongki namar ate marau yaki ki jaitu bani trai hadin magila jaitu bani trai ki sedang sakabantu banthim kisang sakabanthok kaban syukur bakun ta ter ni bakalong ka hadu kata tingi kentu khamtam ya ki bor jo ka sorka ya ki bor jo ka an bagi tre rengkan ni kum ka dorwar snong kum ka musting taun dorbar ni anglun ikhmil ti bangin pelong ni kum kini ki jaj program hagaban wanra ka awareness ban create ka awareness hagabaki khun samla ilong yung isam gujungi kin sutu kin tip baga jinglen naga jingdi yung ni drugs kalong kabae ban bathat yung ni kinjiri te namar kata nagaliang gujungi ka musting taun dorba haga kerteng jingirong ba snong bron ru teli gisnong ni ai khublei khamtam yakinong yalam bakin nangla bantre khamha jong khamtam kinong yalam jong ka jela gujungi bakari india hi borok kowe bakum gani gesni tongin yo onglang kowe gesur ba ngidei ban sange bangin stop ya ke jingri ya kini jinglien ke basniu khamtam yo drugs bawan yalam sya ke jinglien ke basniu ni bat sisi mengilongop nginom la ban that yuni de tang ke jingyam te khun sama bai na kentu ye pi na do ki sama shinrang kan thai ba ki long yeng long sem sobha bangin kiar arti arjan nau ni ujing di basniu te tang ini kentin ai kuble ye pi khun sama bai tongin ye tre rengkan ngin tre shitom bangin la banran yakini ki jinglien ki basni kublish bu